Ku beli api ki perlu pi jengah sajisen ngap yang sumbhai bi po jangan ingat channel jengi lengba jong ke video mentakasi kene ke video jangan mentakasi galong video ka ba interesting ba ha ka bangin yo shibun ke jing snang ka ba kumnungin ri kumnungin sumar kumnungin penhe ngin penesan ya ki khon jengi ha ka den ti ka ba dei kene ke video jangan mentakasi ngan jubab ya kita ki lightly ki jingli ka ba kali ka wei ka long kumi nga ha po Instagram bar shisha kini ki lightly ki jingli ka wei pa ka wei long ka ba don't come yangi mangintip kumnungin le to klem plano ka por spin le betarek set banta jong kita ke lightly ke jingli ka banang kong kulong kumne ngan play ka direct na po Instagram ka jingli ng kong kalong ko ong kumne nitip ya ka ne ka jingsha bagi khna ki he kisan da ka jingpe ya ka nuksa jong ki wei ki pe ya ka nuksa jong ki kimi ki pa tat hadu karta ka bakhat sans nem pun ki khna kimtip ya ka jingsha kimtip ya ka jingbha lane ya ka jing snyu Teka ay kabangi deban lek nang bahaswa bakan poy kata kapor karta khat sansnen kintip panjit ya kababaha lane kabasnyo kanang bakin lapan kier na kibasnyo pi ki khon jungi ki khna hagarta kaba arsnan laisnan seneng hadu karta kaba khat sansnen kidon kata ka jinglong ban keli jingkeli hatu philap nimlap ya kane ka jingisha bagi khna jungi ki keli jingkeli yangi Kikeli jingkeli ki kimi kipa kikeli jingkeli ya ki henman bat ya ki perlok perjor ya ki bahalor jong kikeli jingkeli man lagi kalimat kan mau ya kane bahaba ki khon jong pi bahaba ki persa jong pi haba ki taki khanarip kikeli jingkeli pi pimde ban jubab kulmar bat hago jo por pimde ban thai pimde ban nya ya kata ka jingkeli jong ki kan mau ya kane bahaba ki keli jingkeli kumta kam syamut bakilong ke babek hende pemban kilong kena ki bastat bonusen ki kena ki bastat ki long kita ki kena ki basmat bahan bang kili jingkeli namar balai ki kuat bantip kam syamut bakilong ke babek hende ki kuat bantip kumta kadai ka kamram jongi kum ki kimi ki kpa kum ki behalor ban ai ya ka jinjubab ya kata ka jingkeli jong kita ki kan kun mau ya kani balrangi jubab kulmar ki kena kin shim ya kata ka jinjubab jongi bakalong basisya kumta de maphi de mangaken ki balong ki kle ya kata ka jing ya lambakla ya ki kena berhatang-hatang ki keli jingkeli yangi ki bade shipang ka personal life jongi shipang ka jing tre jing ta jongi kamta me shipang ka niam jongi Shibu menta pilong ya ke jingye seng hayeng jeng pi pilek ya ke nu ke jingle niam karkum ka jingle jeng pi hayeng hasam jeng pi ki keli pi pang ka tu ka niam ka pilek ki keli pi pang uble pang kita ki ke ngim de ban jubab kulmar ki khon jengi bat la ngim tip ya ka jeng jubab ngim de ban jumab kulmar khon ngam tip ya ka jeng jubab jong ka jeng keli ngan persyang ban wanra ya ka jeng jubab bat habab hiyo ya ka jeng jubab ayaki ya ka jeng jubab ngim de ban jubab kulmar ki khon jengi bat ngim de ban thai ki par kum ta habaki ki he kisan hagata ka jingli jengki hang ta ken ki la ban tip ba kani ka long pasisha kani ka long ka bom shisha kani ka long badai kani ka long ka bom dei pi ni he ni san hagata ka society khantam me hapo ki school jengi ki nong hekai jengi haga jingisha ki de ma ki long ki nong jubab hende penban ki school jengi ki long mar khongpong ki school jengi par ki long gumno ki khana kilong kinong jubab kinong hikapat kilong kinong geli jingli henre ka jingmut basisha jong ka education system ka dewan long mar khang pong dewan long ki khana kilong kinong geli jingli kat ba kinong hikapat kilong kinong ai ya ka jubab haga education system kham tam jong ka Meghalaya jongi kalong mar khang pong bon sin ngalap nando ki por ki bangina khana larangi geli jingli ya kinong hika jongi ki ong balengi shong ne ban jubab jingli jengpi ki ong yingi kumta henre penban kinong hikai ki keli jingkeli ngi bikwa ban expect bangin yo jubab nangi ho ki hikai ngi tangba habaki na school kim sa tho ki keli jingkeli kadi ka kamera jong kinong hikai jong ki mentor jong ki kimi ki pa ban ai ya ki jubab ya ki khon chungi kumta ngim de ban nya ya ka ta jingkeli jong ki khon chungi ngim poi sha ka banta ka baar ka jingkeli ka baar ngitip ro ya ka ne ka jingsha bagi khon kim sangap ya ka jing hikai bat ya ka jingkran jongi Henry ki pe ya ka jing im jangi ngilong kumno ngilong kum kinuksa ya ki khon jangi kumno ngilaban hikai ya ki khon jangi ya ka e ka ba ngingim don sibo manta ngalong upadam riang te kumno ngan hikai ya ki khon janga makinam long ki padam riang subhasar penshai lem ya kane pi ha ka jing im jangi ki bru bunsin ka e ka bangikran ngimlong kum ngilong mar khongpong ya ka e ka bangikran mentanga kran kumne Pemtip ka jinglong jangang ka long kumno ikan mau ro ya kan ni ka jing hisha ba phi la ban ai ya ki bru tang ya ka ba phi phi don phim la ban ai ya ki bru ya ka ba phi phim don
ukon jenga ukuli bah ya kene ke jing we ke jingli man gas ni ukuli jingli nga teng ngas ngo kum ban thait no ban jubab ya kita ke jingli jingu ukuli nga teng ki silly question ngi laban ong kisen ukuli nga papa one minus 3 long kan no how learning ikran pang kita ke mathematical level jong kita ki khana ke ba kham halor ki sung thoi kita henry khana banang na lang class kg kum no ula ban sung thoi kita 1 minus 3 is how much ukuli nga mong papa ngila ban ai gi yaki bru tang ya ke ke ba ngila itang ya ke ke ba ngidon ngimla ban ai ki bru ya ke ke ba ngimdon shubo menta ngamdon jah po khiu hato kan la ban ai jai phi ukhoni nga paru ong pan na jrong ke pan long ke happen sing sa hajrong ong pan na ki ke kadang long jokes phi ka nuksa phi de ban hikai ki khon jong phi ya ke ba phi long menta shubo menta phi long ubru badam riang phi ongi khon phi di ban long ba jai phi di ban long ki ba jemnot kumta ter henry yede pat phi pen i kata ka jinglong bas new phi tim phi mai hateng silok phi mai ha khmat jong ki khon hatu phi la ban pen i ya ka nuksa ko ba phi di ban long ki ba jai ha ba yede phi tim man ka sngi man ka met ya ki khon phi la ban hatu phi expect ya ki ba kin long ba jai em ngim la ban le kumta em kam la ban long kumta la ngi long ba dom riang ki khon jong iru ki long ki ba dom riang teng ni hikaya ki khon jingi bangin de ban long ki ba jai henry haga por bangi nya kali ka block kan san but don ubri ba syukra santu hang ta piken heri upi mai upi timsi u ukhon upet ya kata sngap ya ka jingi hikaya bi henry upet ya ka jing snen ka ba upi ayu lembaki action lembaki kam ki jam ki bangi le haga jingin jingi man la kasni shubum ta pi ongi khon jibi khon wat long ki ba dukhi wat long ki ba dom riang marsin kithia penil pa ika khamat dom jong pi dom yak uwe pi dom yaki hinmen jong pi dom yaki we pat pi de ban long ta ale pi kwa ki khon jong pi bakin long ba jemnot ba jai pen ishwa da kanuksa bat la phim la ban pen yaki yakanuksa pi ba pan map i khon map ngam la ban le kumta re pi de ban le kumta nuksa ban tan ai pi yakawin nuksa shumta pi udu khpa jong yi pidi khui bidi biri pidi duma hayeng bat pi hikai pi snang yi khon jong pi ong khon ka jingdi duma ka jingdi khui ka jingdi biri ka long basniu la da pidi duma pidi biri pin long kumta ba de pi bat siliang khui nang ne siliang phak pi snang nang ne kata ka bam la ban long la pi kwa iki khon jong pi bakin kier na ka basniu kier shoma pi ke la pi kwa be ki we kin bot ya kata ka jinglong pi bot shoma pi yelam shoma pi kiwe kim la ban bot lenti ka ba pi shupen e pi ka deong ni yat ka ni lenti ka ba habai di pi yat nang ni kata ka bom la ban lo haba pi kwa ba kiwe kin net na ka ni lenti pi ro pi de me yat lenti kum tu thurnia pi u thurnia uksai long no u thurnia kat shaba ulai uksai u bot kum taro kat shaba la ki kimi ki pa kum taro ki khon jingi ki long nim la ban expect ki khon jingi bakin pher ka jinglong nangi ni ong ki khon jingi wanam to henry de ki pat ni bam sap hapo jong ka office atau pengen em ki khon jungi ki tip ya kata ka jingle jungi baka tu pisa ka bangi ai haji ada ki pisa bam hop ki khon jungi ki tip ya kata tek la pi bam sap ki khon jung piro kin long bam sap la da ni le ka kam basnyu ki khon jungi ru kin long ki bale kam ka basnyu la da ni dikiat pi expect ki khon jungi ni long kumno la da ni di duma ki expect ki khon jungi long kumno hateng hi ong ki khon jungi bakim de ban bam raja kim de ban bam khoini kim de ban bam shikhar nanta ki we pat ki jajing bam henry ya de pat tang hisa thenro ngimla ban penjangai ya kata raja ya kata duma na po ka sentur jungi hatungi expect ki khon jungi kin sngap ya ji ka jungi kinom sngap ki henry ki bot pemban ya kan uksa jong ga jingim jungi kar ka bangi kran kar ka bangi le kumta ki khon jungi bai bhai ngi sngap bhai ngi sia kar bangi le ya kata ki bot ladang ni ongi khol jingi khon wajulek kai si jing bru wajulek kai than namar tada filek kai than phinlong ki bru ki balorni phinlong ki bru ki babishni bat kumta ter henry de pat marsin ki thia lalek kai si jing bru bani lorni bani bishni ban yapi hui iwe kan mau yi kani bangi gi long ke nuksa ki khon jungi nang tangin poi sa ka jingli ka balai ka long ba interesting ba ngan pule ka kumbaga ka long mentangi kum ki kimi ki pa ni treshitam ban psa ya ki khon jungi dandro ki baong bangim de ban a ya ki khon jungi ya ka ei ka ba ki pan
mentah habangin don kalat man ai ti balay on pendu ya kata ka jimpan jongki la kalong ka babaha ne kabasnyu ban ai ya kata ka jingkwa jongki pi nada ukna ukwa ya ka nugu tiar bar ni ai no wot ya ka to tiar hau skong tho ya ka jingkodor yong jong to tiar shibum ta ukna uthangan ja bat ki ai ja yu hangta usngau tho ya kata ka jingkodor jong kata ka ja mentah ba thangan pi ai pentian jubori u ngi ibun sen bha mentag hagini ki sngi hayenga sam jong aru komju hayenga sam jong ki paramartan bar ki pelok junga ngai i bha ya kane bah ka por bagi ai jimba mi khonju ki pli ya ka video hapo jong ka mobile yani hapo jong ka tv ki thomi ki khonju ki bagi pentian ja hang to ki pentian ja ki kat bakum ka jing sngo ki bakat to kilat kedang ki khonju ni hata fimut bagi i khon juki lek haba ki lek tu katu kam de ke jing i ka de ke jing shun pen ban ki khon juki ki khon ki tip haba ki thangan ki yam haba kim thangan kinom yam bataba pi a jing bam yo khonna tre ban bam kamut don a shelendek chung kala ban don ga ja jing kta hapo kam met chung la ban don ga jing stom na kata daw kwa ban bam kum ka jing bata jong ni scientist ki ong baki khanna ki longkum kimrar ki tip makat no ki di ban bam berpalat kata kim di ban bam kitip kata pi kimran hakapor ka bashitom kim jubam jashu kim jubam shu kat ka ba pi ayaki hendra ki wat yaki phalang ki wat yaki ta ka jingbam khanang ba ta ka jingpang ka bodan hapo jang met jang ki kan koi no bat hadinang ta kin sabam ba ki khana ro ki lokum ta thik ki don kata ka by default ki ong ka default setting hapo ka jumut ju prakhat jang ki hapo ka met jang ki ba ki la ban tip hadokat no ki la kadang bat lada ki chitom kim kwa ban bam hendrangi pentian jubor ki khon jangi shim khon bam kane jibam ba peng klan bor hendre ka jing sha ba kalong pat laringi a jimba mi ki khon jangi haka bor ba kitlot kamet jangi haka jaka ban reserve ban preserve ya energy na kam taban ai bor ki khon jangi ka pelut energy ban mata ban digest ya ka jimbam ka ba pi pentian ki kum ta ki khna ki tip na kata daw ki khna bon sin ha ba ki thangan ha ba ki shitom kim ko ashuban bam na marbelai markis ng tho kata ka capacity jong kamet jongki mentangin phai che ka jingkali jong ini kong ong shubu menta habang ngidon kalat ngidon ke pisa ngidon kam don jang habang itre ro nak menta jongki khon jongi balai ke ngim ai ya kata ka jingkwa jongki khon jongi pingan ong ipi kumne shubu menta pin thet tiar ki khon jongi haba kim pat ban ki tiar ngarung along mang kum tam shwan rementa ngala ban pule ya kene kot ngala sng tho ya ka jimut ya ka jingmut kumno ban ngindri kuno ngi pen he in pen san ki khon jongi haba ki khon jongi gimpan ni thet kali man gasngi lektre man gasngi wana jaka balla jongi ni thet tiar ki hado baka yeng ka kamra juki lata plus mam na ki tiar haba ki wan kai kita ki bahaya ngasan jongi ki birthday jongi ki wan ra baro ki tiar kat ba phikwa ki Lamborghini ki Spiderman ki kali lap khojat kini Hot Wheels kini ki lap khojat ki don baro khoj but haka next time lada fit hit ya ki tiar jongi kam don shuk kata ka excitement ni ka jigman haba phitit thit tiar pi haka por bangi thit tiar ki khana ki khon jongi ke don kata ka jigman ka excitement hapo jongi but lada ni thit sia thit tai thiet sia thiet kam don shu kata ka excitement ni penyap no ya kata ka excitement ni ka jingmen I jongi khon jongi but de ne kata ba ha ka por bangi thiet tiar gi khon jongi kem nang shu ban burom ya gitu ke tiar ki pen pa ya gitu ke tiar ma ble la bom plat ke tiar kim skong tho cho ya ka jing ko dor ka kumta ni de ban prakhat ba ya kene ngim de ban thiet ya ki khon jongi ya ka e ka ba ki kim pat ni de ban thiet tang ya ka e ka ba ki pan Hendra haga pora bagi pan ro ngim de ban ai ki pelat ban ya ka ba ki don kam pi menta ka jingkali gelong balai ki nyithet ki toys de ne ya ki tiar kitar ya ki khon jongi kata golong nomor bangim don por ban spend time ba ki khon jongi nomor bangim don time ban spend time ba ki khon jongi ni ai no da ki tiar kitar khnang bagi khon kin lekai bakin klet yani Hendra ngim de ban lekam tangi de ban spend time ba ki khon jongi khnang ba maki kila ban klet ya ki to ketiar kin kan mau pun ban ya ka jingi jongki kimi ki pa ga jing nan phai yang sha ka to ka jingli khan der ka ong shubum ta ni don ki pisa ban ai ki khon jingi ni tre ni yo san pho jar hilak shu na hatu ni don kat ka ba ki kwa ni la ban ai balai kin ngim ai menta ha kini gisni kimi kini ki games ba ponjat ha ke po jong ni games ka nganam kan tho ya ka no ja games
hapok jong games mentah ki don kini ki kabaki haban thet ya kini gunung jatia mentah hapok jong Free Fire hapok jong PUBG pi haban thet ya kini ki UC pi haban laban thet ya ki Diamonds nak mentah ban upgrade leni mentah ban pen itnat ya katu jing lekka jong pi bat hatu pi laban mundur hadu kat nu pi laban ai ki katu jing ai jong pi kalong ko dunai namar hapok YouTube kini YouTubers ki peni mentah uni ubri upulur arlak uni uwe upulur hadu silak nak bentaban penekam bantet dia kata katiar hapo jong kata game hatu fi expect bepila ban pendap dia kata jengkwa jong ikon jempi kat kebapi ai penban kedang duna kumta ngimde ban ai gi khon jengi ya ka ei kebaki kwa henry ni berkat bah hatu kata kebaki pan kalong kau dan kam ne kebom dan kam bar hateng bagi khon jengi kinang he kinang san ngiri ban ai ki da reward system ngiri ban ai ki da tas lenin da ki kam baki pendek shubum tau khon jong pi ni khon jong pi ki kwa ai pi ban det dia lagi piang papa nga kwa cycle mas ong papa kwa cycle wot pile che yo pi the cycle hatu ka tu ko tiga chingi pidi ban ap ki khon jong pi pila ban ong ki pila ban ai ki da ka assignment dan ni ka tas pendep ya ni kam bat la pi pendep ya ni kam la ka long ka beseso ngan ai pi ya ni ka cycle shubu pi ong mentaga pelajaran exam penyo kata ka position kata dan pila larhit la pi pass exam jampi ngan hit ya dengan cycle di mata jampi but habaki pass pi di ban hit ya ka cycle karkum ka jingkular jampi ya ki khon jampi but la pin la ban hit ya ki pim di ru ban kular ki namar ka jing pen khen ya kata ka jingkular jampi kalong gonuksa ka bas new nak menta jampi khon jampi habat habangi hit ya kata ka cycle jam nak menta jampi kin sngot ho ba kene ke de bar khoi kene ke de ka jingle janga kene ke jingla janga namar bang pas nak kata imei ipa hit ya kene ke bicycle kila ban sngot ho kila ban new core ya kata ka bicycle namar daka jing terang jom kiki yo ya kata cycle lemar beliu daka jing trash tom jom kiki yo ya kata cycle mentah bagi khon jing kila bang he kila poi karta ka ba ship house nem lene khandais nem gilas ngau thu ya ka jing ya ka pisa pim di ban hit ya ki tiar hende pen ban pidi ban ai ki daka pisa ro pim di ban ai ki bupup hende pidi ban ai ki daka limit haka ship na ngan ai pi kata shubo mentau khon ju piu kwa ban hit cycle an ai pi ka ju nuksa pi ong khon an IP ke pisah man lau benai kata kan IP but nakata pisah ka bang IP nakata pihak ban khate tidak ba pihak ban adjust pakatangan pelut kata pelut katangan pelang but ada fi sacrifice nak banta kata ka jingkwa jampi na the jingbam pelang baik na pisah but hang ta pin ki khon ju pi kinang man kunai ke pisah nadu dang red ni de ban hikai ki khon jing yakini jing hikai bat lagi khon jingi kinang ban kunai nadu kertak bedang red hado anda kila rasi anda kila he anda kila sandro kila kinla ban long ki bakunai bat hang ta pila ban iba unu bru bakunai ulong bru ba job haka jingin jongo mangai scam ba pila sngot ya kini ki lightly ki jingli ki ba kali da ini long kemi ngai scam kan long ka jingkur khu yanga ba konjur ya phi ba snap ya kani ka video jonga mantakasni lala phiru pi kwa ban kali ya kanu jingli kiba pikendo haga jim jom human kasni keli haga takarkom parangan wandra ip tak video pila an follow yang hapo jom Instagram ka link ala bo hapo description jom kene video makibala ban ai jimentoy yanga markumjur ya pi ki emlang salang ngin second pi haga bi parki video tad hadu kat kapor bye bye stay safe